Kani gade pati CCTV. Kum shibenta ban pelat yaki kena kumjuk kilong kami ki ba armet na ka jingpang jingchitam ka kenhun ki doktor na commission Indradhanush kilawan ban pensyai halor ka jingtmu kani commission pana jingeda lupa da ka ba ai Tika yaki kelung kena par kilong kami ka leng ka jela ya ka ban Sdang Naduh ka Tarik Jymmang kenhun na kani commission ba kentop ya ka additional DHS MCH FW ka kong bi mau tho Dr. Roy ubadai Surveillance Medical Officer WHO bat ka kong PD Khan kabade ka Joint Director MCH FW habakren haga jingalang bikinong to kubor Shlong Press Club kilapan pau ya ka jingkmi lenti bakani ka mission kan yarap ya ka jing ko jingkhia ya ki khulung khana omtang hasar henry wat ki jaka nong kandong komjo Sarkar Padang juga kau jak khia kala Menteri Kam ya Commission Indradhanush haman ka jalla Naduh ka akusan Tarik uno opera haka arhajar kasa kani gede ke jing ai Tika na ka banta ki khlung ki bambat chu ai Tika ni ki badang ai tang kasien ka badang kong ne baar berkumju ru ya ki long kemia ki ba armet Naduh bala Menteri Kam ya ka universal immunization mensyuani angka universal immunization haus nam si ajar kan sepak prakusan ki khlung ki bala yo lut ya ki Tika kalong tang rupusan na ka sispa kajing temu juga ni ke program kalong ban ai jing yadai ke khlung hadu khandai phau na ka sispa halo kani ke program ke Sarkar Padang kala pet ya ke jing don ki khna khlung ki ba khlem yo Tika haki district baper jungari India kajing temu juga jing ai Tika kalong ban yada na ke jing pang ni jing yap ki bia dei ba ki jing pang ki bala ban ai jing yada kajingwat benia kasyam badon buon ki daw ki bakta ya kajing job juga mission Indradhanush haki benta bala dep penlong mensuah nakata kadaw ka sarkar kala penlong biang ya kani ka mission Indradhanush ka Sdang Naduh nyaw tarik urumphang man ka yu nyaw tarik ulber nyaw tarik uyayong hauni usnam akajar khan nyaw bat kalong lenter shita yo working days ka bungi bat ngilong tray shita yo ngilong tray lenter bat menta kan sedang biang Naduh ka Tarik Jymmang araja khanyo hame kraya ki district ki ba penlong ya kani ka jing ai ya kini ya ha ki long yeng ya kani ketika mdai barok ki district ki dontang ka nut ka tu kini district kini ki de apa East China Hills East Khasi Hills North Garo Hills Southwest Garo Hills Southwest Khasi Hills, West Chantia Hills, but West Garo Hills. Ya kani ke jing ai Tika lapan bed haki dong ki babon haki khlung. Bat haki jaka ki baron ki ba armen. Ki ba klem yo ya kini ki Tika khanang banyada na ki jing pang ki bala pan ai jing yada ta ka ba ai ya kani ki Tika. Ni kermen ba ki pat ba kin sim khia na ka banta ka koi ka khia. Khanang ba ki khlung ba ki lang kami kinyo kamet ka basat ka baklan ngikir pa ekinong sungsnong kamtam ni kilong kami long kapa bangkit khia nakabanta ki khon pan ai Tika hakapol bat karta ka babian kajing ya trailang jong phi kanwanra ya kalawai ka bakot khia Kani gade pati CCTV.